Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Central Executive Committee jong ka Khasi Students Union minta ka sngi palay ka nyotrik no pra kalakin mau burom nye ka lingko sniyap ka ba arpu kundai snem jong uba bul en lingdo ubadai President Basau jong ka KSU. Hagani ka sngi kan mau burom yun nong elam ka KSU laya dan rengkat ka para terai ulit ba bul lingdo ka kong hana lingdo ka bala penlong ka jingbo sentio na ka yeng ka sem jong u penbut sekejingbo sentio na ginong elam ka KSU ki unit bat ki circle jong ka KSU ha umat dur sakna ubadan hamalki nakalyong General Secretary ka KSU usamla Donald V Thaba haba ajing keren hegani ka jingelang kin mau borom yunu nong elam ulapen kin mau babun ki shnong ki dong khasi kilajan kela long ki shnong Nepali kum ka maulai mauprem nong minsong Henry day tat ka jingya kun jong uba bul lingdo ula ongru compare wat lada kita ki breo jong ka sarkar ki mitho yoni rangba ubala syakri ye ka ribat ka jat benreo ai baka jingkit khia jong ki paradok parasnam ne ki pajba ka breo nyau trap kini itho ye u kum unong yalam ubalen ladi ula ongru nalor ki nong shon ka jat benreo ki donru ki krun jong ka jat benreo ki balong kita ki nong lilam ye ka jat benreo banya bishni bat pet mat dong ki ba penken mau ban thau ye ki khana lamler ban kinno lai phu jat lai phu skit ya ki nong elam ka KSU Samla pertemuan lang sanmi Samla Eric Nong Kendri Samla Pensai Borlang Rani Sobong Malki Sarger Bat kadai ka kamram ka jonga ka jongpi bat ya kit khot jo ka chat ben riu man kan mau ba de na kadau jong ni u riu rang ba ngidang la ban pelong kum kini ka chat jing elang bat ngasno sirehem hadu kata bang ayo ban kren hakum kini ka jing elang ha ka ba uni unong elam berim jong ka seng ulale sipun ba kikam ki bayadai bat ban pensingan namta kari ba kachat penriu hatu kamdei sa kamram ka jonga ka jongpi mangile namta kadau ba jokari ba kachat penriu namta ki dkhot jo kachat penriu ki parah ki himen ki persa bat ki pateng ki paduan kajikeli ngabu opi bat salek ke ka badon kam namar ba kum kachat penriu ngila klet lut ya ke ki ba ki riu swa ka jongi kilale kenmau walada ngidon la kejong kejinget ngidon la kejong kachat kekur nrei ngidon kawi pat kachat penriu sanu nginlet lada ngidono ya kata kachat penriu kebakum kapri nyutrap ngidon kinong winong ar kiwan sakni kajaka kajongi kidon la kejong kijaka kejongki lada kisabe nang ni kila ban ipai nrei mangi kum kachat penriu ngidon tang kani kapri nyutrap lada mangi nang ning sabe hatu ngin cai manu ban pediang yangi kenmau bat puson ni kita bat ngak kenmau ha ki por ki pangadang kena ki jiga thu kana ba ha ka jinglong long lam jong ba bul sipun ki jing tunjuk ki wan bat ha kini ki kenjat benai ki pladep ngadan kawi ka jaka ka ba kiriu sendang mensua ki juri tanya dangta bat kata ka dia klamalki ha kaba mensua ya kisindang beriu lajuan tuet ya lamang kitluye namar ba kitin ba udon unong elam ubaslur ubasirkai ubasen keren mau kerhu mau lalong kam bat ngasgo ban ai kublis pun ya kamalki circle kepala la bat ya kai kisusan kebi kepala la ban peniang ni umodur ban penkenal ya kiwi pat kepala klet no yuni uruslur kajong i kong hana lengdo kalapan mi yo wei ruslur jong ajak benriu uba bul lengdo kan penrap ya kata ngan ong ba kajak benriu hi borok kawe kas ngau sarong ba kalapan mi
yo ba bul en lengdo menen ka sngi ni nakaliang ka media unit jong ki isu kala penmi ijing tho i balengkot sapang ka jinga lenti bat ka jingim bat kumjuru ka jingi khun ka jong babul bat kidkhot jong ki isu ha gitu gipor ki ba menswa bat kidon kidor ru bagi lapak dengan lapu apo ka WhatsApp status jonga ya kadur jong babul en lengdo rekat bat kenjat kan sa ijing tho bat ngasau gendet threat aba gidon ko to ningut ki rangba napo jela Assam ki bade ki nongkit kam jong ka all Assam Students Union kila komen mat kila ong ba kila tho ba he is a leader unmatched till today bamud de unong yalam ba om dan balak menyenujor hadu menta ka bamud ba ka jinglan ladi ka jing IT bat ka nam jong babul lengdo kamkut tang ha uput usam jong ka bri nyok trap henrei boro kawai kathan chatai lammingi ki thu bat ki kwa banlong kumu babul en lengdo ngalam jong ki isu bat ya boro ki dikhat jong ki isu ki keno pengilek don bor ki keno bangilong komunal ki keno bangilong reses henrei ngi ki badan hang ni hala ka jong kendo ka siap ngi tip ha ke ai ka bangi ngile ke ai ka bau babul ule aba songsi ba amdei tanggi bamdei khasi iba kan tho ya ki nong yalam jong ki isu ba ka ki isu hi boro kawai henrei ki don nalor ki nong sun jong jek men riu ki don ki krun jong jek men riu ki balalong kita ki nong lilam jong jek men riu ki bala pendon kam ya ka jinglong jong jek beriu ka jongi banya bisni banya wodong ban pek madang bi bai ki pendon kam lagi bagi sena lagi kita ki khana lam ler man keno ki balai pujak ki lai pur kom ya ki nong yalam jong ki isu nadu ka body jong ba Michael CM ka body jong ba Paul kum ter ka body jong ba Daniel bar hadu ka diga klimat ka bamenta ka jing temu ka objektif ka jong ki hi kam dei namar bagi snokia ya ka jak menriu lan bagi snokia ba ka ki isu ka longgom kata ka ding penkiang ya kata ka development ne ya kata ka roy ka kiu henry ka jing temu ka jong ki hi ka magiong aktian pariang ka parang ka ulterior motive ka jong ki kadai bet bikin yo man penuhun ya kini ki menderi ki bala thong ya ki da ki spa tangka nganong nya pi para do para snam para do khat baidan hang ni ba ka ki isu mentala sau busan snam kala syakri ya ka jaj penderiu bat kampat judan ha ka khap ha ka no ka khap jong ini ki sau busan snam ba ka ki isu kan shat kala lani kan kenran din hakna ka benta ka tau ba jong kari ba ka jaj penderiu lada de ba ka ki isu kalong kam taman swa lada de ba babul bakla man swa lada de ba Michael bakla man swa lada de ba Banshan bakla man swa ba Samuel ba Daniel ki bakla man swa kamut ka ki isu kala dojak hina du menu namar kan ong ngaya pi lada de ba bakla ka ki isu man swa nga man swa nganang khna ngamrat da join ki isu hi ban ma piru lada PE bagi nong elam ki bakla pemrat da join hi ka ki isu kai ki pelong yang i bangin rung ka ki isu ka daw kalong namar bang UI bagi dei tang ka chat nri ko berit pat ka badan tang khasan lak hang ni pos ni perthai bat laker tawyar yang i laker pelun yang i rigi chat nri ki ba he pat ki badan da ki khat nri kror ki ba sipo kror ki ba nri kror ki ba lai kror berkam tar balada maki ki wan tang sipawa hang ni pori jongi ngila ja lupa ngila dojai ngila long kita ki minorities ban hakata kapor ngindu economical power ngindu ya kani kariti sensyar ke pelaseng dolong swa manswa ngindu ya ke political power bat ngin syak tombor ngin syale behe ke masyale kiwi gijek pendiri pat ke mahajala Tripura bat hajala Assam kani kada ko pelong ingi bandan haki isu balong ja kal baja dingirit pat kat berit pat Henry kemensiam ke jungi kalau ke berhem banyale nak benta kari baka jaj menriu ban nganut ban ong hakmat jang pi paro ba kijukran ki jaj menriu ki ong badai tam ka ki isu ka bala sisa panyakun ya kata ka illegal immigration hawat nyimpala sispa nak sispa Henry nganong nya pi ba ka jingale lani kata ka movement lani kata ka revolution kamdei ka pekut tang hapo sisngi 4 judan kata ka jingyale ka jingaki ka revolution ka batang sisngi lani watang sisna meru pindap lada pipet ka jingaki jungin naga
mentagi ong kadai the longest arm revolution hapo kapertai ha ka bakajingi ke jongki kalakot lajan ya ka nyopo prapo slam but ngalong yepi bagi beliau ki ong ba ki isu lanu ru kam laksu banyo ijing dawa hanrei ngalong yepi kemangalakar menne maka revolution kamde tang sisiar sngi henry revolution kala beteng ru dagi spas nam mat kumno pada banyai penne bakata ka jing yakun ga revolution kan ne dagi spas nam kata ka syong hanga api iwei pe iwei bangendon kata ka integrity kata ka principle ka discipline bat kata ka jinglan ulaklat tang hagarta ka balung ka budang sau phu arsnam bat haswa bun klat ka jingim ka jungu kalong ka sosat adu kata namar banganong yapi bah kapor bayaki persya ya ki karne pali hausam kat kendai sepak prapunyo berkajingi ki persya banwan ra ya kalentiral hangni hajala jungi hausam kat kendai sepak prapukundai uba bul enlengdo ulasa torsor ulasa bom ulasa tit hagi babon rugam ulasa pensitom ulasa pensaja hagi bor kaan hatat hadu bakamet jengu kalak kro bakamet jengu kamla syu ban kerda ulaim hakajing im ka bajenjar henrei snoi namar ka ka baulale pada kalawara ka jing sngan jogari baga jait menriu sibon teli ki snong hasi ki belade ban kala ki snong nepali kum ki snong maulai mau pram menomon song kadai lengba ka jing yakun ka jungu menswa ka riboi ka ha apo ka is ka hills bat kitip kum ka riboi subdivision but kini ki poi kila dawa ban pen kala karteng no kata ka riboi subdivision saka gorkha subdivision bat kini kilong ki kiba ha ka por ginongelam juga ki isu jung babul en lengdo ba herlam bakwar berkum ta ter kimla ban sya bat ki haban mi madan ban yakun borok sistem nanter hadu bagi office ki school borok sistem ki khang tak hadu bagi ni ki menderi ki haban pet bak napo kabri jong uhnyo terap kentang yawai para samla tuai ba kumki para dok para snam ki badan kata kajing clear kajing je kajai pendriu beginam kelat dalilai ru'yam beginyai pertu i beginyai bot iki mati ki bagini ginong yalam ki bamenswa ki jongi kilap le na ka benta ka pha ka miat ka jongi kembolong samla erik ban lada jen lada de bamdan ubabul lengdo kamut ha kani ka singi nginam yuat pelong yang program henry kindan digiwei pat kajai pendriu ki banyang ki pelong program ki pelong hartal ki pelong meeting hakeleng ka sor selong kari ka kamram gojongi begini itu iwei piwei compare lada ka sorkar kami itu compare lada ka sorkar ka kanto henry lada upatba lada ki pardo parasna moro ki itu ki kenmau kamut kajai pendriu gojongi kamde kajai pendriu bayap bat kadai kajai pendriu ka bayem bat kadai kajai pendriu ru ka bayakun lani kata ka martial race tang lani ki kentien mat saprang klur kari em slam upat ke briu nyotrap to blen kur kulang ngi baro kublai shibun